ha kabanding ko ang panpaw ka jing sumu ka bakraw yu try jang Jesus Christ ya ka ba ula ri ula sumar ya ka jing imu jang ka ba manak sngi bangalong kum na bangalong ha ne klimat pamta ba ka dei jing ba jang le ka phang padang ka bang la bu ka dei syapang ka jing sya lute syapang ka jing sya lute ka bang la pensyong nung rim ya ka na ka gospel ka jong Lukas ka lenong ka ba sipo ka dikot ka balai po kikintin kibong u Jisu ulaya thu bat ulaong don uwe ubru balai chiar na Jerusalem sa Jericho bat ulahap hapdeng kinong tu kiba haba kila penung khot u bat kila syo u kila ino u kum ya ubru ubayap kila lejno kida i u kum ubayap kane kadai kata ke Parsi syapang unong Samaria babha bat loong baladon uta uwe urusai une urusai udai ubriu bastad bha ba sempang bha bat long ba udai baruspa bat udai ru ubahikai yaki hukum kijong Moses ha kita kipor bat long ba une ulawan ha u Jisu banten jo yu Jisu ringkat kijing keli kijong u wan ha Jisu ringkat kita kijing keli kijong dai na kata kadau kijing keli kijong une ya u Jisu kala penong ya Jisu ya u Jisu ya ka baun keren ya kane ka Parsi kajing itu kana syapang unong Samaria baba bat ya ka ba ulaong wadon utawi ibru ubale jinglet na Jerusalem sa Jericho bat hasitang lemti kajing let jong u ula hapno hakita kinong tu kinong lute bakila penlong kho u bat kida i u kum yu bayap lada pin pule Lukas sipau arp santer terut lai penyu pinlap ya kane bat long ba ya ta ubriu ubala sa lute bat ubala sa ino ang ta kum ubriu ya ubayap lawan lap mingkong da uta ulingdo bat long ba ta ulingdo usupet bat ai jeng rap ru am yu bat ka ba aru ulawan ta ubriu badai ujaj lebih bat long ba uneru uklem ai jeng rap ru am le uyanyo la kajong kanti bat ha ka ba khadu bat ubalai ulawan uta ubriu badai unong Samaria ya ka ba ulayu i ya una ubriu bala lengkut bat ulasa i kum ru bayam bat uta unong Samaria ulai ke jengerap bat ula sim yu bat ula bu no yu hau tau merat ujung u ban yalam ban pak sumar ban sop spain ban pelut dak bisa ban sumar ya uta ubriu ka perlok ka bangkwa ban pen phalang ban wanra ha ka badai ha ka jeng im gujong abat phi ke imlang salang ha kini ki singi pamta lingba une ubriu basa luteno ha ki jinga jinti ki jong u ngakwa ban wanra ha ki jeng im ka baya dei bat nga bat phi ha kini ki singi pamta phiu i ha ki jeng im gujong a bar ki jong phi kalong ka ba khuru khuram bar ka ta ki jing ya jinti ki jongi ha ki jeng im gujongi boman uwan ban pensoi nakadiang nakamon bantu ya kido nut kijonga kijong phi bantu ban lute ya kata kijing long mensim gujongi bayade kabat oble parlok phiu i hakine ki skim ta ki longing kilong sam ki pat ki pra ki para samna ki jot bat kadai kijing sak lute no kijongi sya poman haying asam kipoi kijing yania kijing huri hura kipat kipra kajing long musim kanang tulot ladang ipat kene simta kana kijing long musim kijongi kanang hiar nomor wadai boman bawan mantu man lute no yanga bat yapi kajing jot kijongi ki khun samla kijing ngop kijong ki khun samla hakitai rongpong kijong kana ka pertai hakita kijing pen bit ki badai kijong kana ka pertai ki bawan kijing buithap kijong muman ban luteno yanga badia pi parlok POE
Day bu buman usulu teno ya kata mensim kejingnya day kejong abat jong pi bat ublay. Ray ban pen ya bro ya kata kejing nom sim kejong. Ubu dakwa ba bangin da jot. Bangin da du kata kejingnya day kejongi bat ublay. Bat nginda sya iru kum kita ki balengkuj. Bat kita ki bayap sisa ha kejong nom sim. Nginda sya i sisa kum kita ki bayap ha kejing nom sim kejongi. Paralok bangin la ban job ya kita ki nong tu nong lute ya kejing im kejong a kejong pi ngidon kam mandon ya kana ka ketin ka ba im kejong blay bangin la ban job ya kita ki nong tu ki nong lute ya kejing im kejong a kejong pi ya kejing long musim kejong a kejong pi ya kejing ya dai dor kejong a kejong pi bat blay ngidon kam mandon ban im kat kum kana ka ketin kejong blay khnang ladang idon ya kana kanong rim ha kedot nut kejong a kejong pi ngila ban le persya ya kini kinong tu kinong lute ki bawan ban penjot ban penpat penpra ya ki ying kisam kejongi ya ki jinglong kejong ha par kejong pi kejing ade kejongi padu blay paralok ale sim kejing kri manga bat mapi ban long kum uta unong samaria baba haba uyo iya ki wei tip dei mano tip dei nang no tip hidei para ne men jong no tip hidei jaj ban riu ayu tip hidei na kaniam ayu tip hidei na kakenhun ayu handai une unong samaria baba kloi ban yarap haba ulayo iya une bru balasa tu chalu teno balasa peneng khuj bat ulak thi angta kum ki bayam parlok manga bar lampi hatongi hun ban yu iya ki para samla ki rempeying ki long kemi ki long kpa ki balasa lute kita ki jinglong musim ki don na kata ki jing pat jing pra ki jong ki jing jot na thai ki jing im ki jong ki hatongi hun ban sulong kum ulung do bat une jaj lebi ban su pet kai tang mabit abiang yelade la hun yaj no ka jong lunti don por ban yarap lem ki wei don por ban ai kita ki jing yarap pin snai ki wei kabadai ken ken kising pamta bangla tolot ki jing long sim ki jongi ka jing ya dai ki jongi bat ublai ale ngin sim ki jingit kli pamangiru bangin ong pet ba udai mano ngin pet udai nang no ngin long kumne unong samaria babha bakloi pan penlut da kapisah pan penlut da kapor om ban perkat tang ilade ale parlok tong long sisa namar ke ketin ki jong blai ko ong ba baro ngilong sipara hau kris ngilong baro ki kun ki jong blai baro ngilong sipara ngimdai ban don ya kata ki jing sngu per lesengi ong bangi per jen meriu lanangi per niam lanangi per ki jaj ki kenca ndai em baro ngilong sipara dai ki kun ki jong blai to ale ngilong kumun une unong samari baba ublai ngker khu lung makan ka kubor nam ta kubor mu blai amen to ngnya doai ni ai ngu emekin gutrai sa season 4 ling bajong kana stek komta bang ida ngu emekin try bam lapen kenmau bam melawan ra ban ai ngi ya kana ka jingbam ka bakan jam sim ka badai na ka ketin ke jong me to ai bakan ke try bakan ka kubor ketin ke jong me bakan na so thit bakan na rung hakidot nur jongi wei bro bang ida la ban long sisa kumta unong samaria baba bang idala sisa ban sim kijing kli bang idala sisa ban yarap ya kita ki balasa luteno ha uboman bang ila ban te ya ki sam bang ila ban te ya kijing im jungi bang ila ban te ya ki im lang salang baro ko we try ai bor me yangi pen ku bor me kin try ngi bang idon sya kin try kata bor ban long kum une nong samane ba bang ila ban pendono e kita kijing long jungi kum une uling do kum une jaj labi ya ka bakim don por ban yarap lem ya ki para mensim try don kat ya kana kasngi baro singi jingyai lenti ki jongi ya ki jing im baro ke bamanak singi ya lam ki senjam ki jongi ya lam ki do nur ki jing mut jing khat ki jongi sim samekin ko karat ka buram mar ki jingu ki singaro barto da map no kin try ya ki pop ki rengkang ki jongi na bahaka kerteng jung duai amen.